Kaburom Shao Trai ba U Blei Jingilang paro haka cemet ke bamenta. Bat ngap tiang subhai pilang paro haka teng bat siang tam U Jisu Khrist unah pen iingshong Jong Phi. Haka cemet ke bamenta aku ban ra. Bangim day ban snyo tat dor ialade. Yem day ban snyo bangilong ki bat tat dor ban yakano rekano. Bat nyim day ban penihap dor iksiar neki rupa neki rubi ne bisa hasla perthai yang barang ngabat phi ilong ki baram do pan yaki ke baro kham tam akan tujo ri Kynthei samla ki bamenta ki breu ki bamenta wat ditat ya mek ka Jong Phi namenta ki pho ajar cengka wat ditat ya de nanta kano ka bentang nama phi long khamram dor ban ka dan asla perthai ka met ka Jong Phi ka long ka temple ka Jong Trai bat ka baram do ban ya ka dan asla perthai Namar ya phi U Blei la thied da ka dor ba bat phi long ka temple ka Jong Trai Khasi Jong Pol apostol ban kong skinong korin ka long ban riu ka khot ka bakar hadu ka arpho la pule hang tu Mynsiem ba U Shakri ka Jong Trai U sakhi lam ba U Mynsiem bakhuid ba nga ba phi la ka met ka Jong Phi ka long ka iingshong ka temple ka Jong U Mynsiem bakhuid bat ni yo na U Blei om ta kumta gin ka khot ka arpho ye thu shai Namar ba thied yang ni na ka dor ba Namar thied yang ai phi om ta siar om ta girupa om ta hajar tingka yang ba thied yang phi da ka dor ba han pule Khasi Paul Ephesos kalau meningkong ka khot banyo pule hang tu Mynsiem yang ai phi la spah da ka snam ka jongm ba thied yang ai phi da ka dor ba ka snam ka jongkhun ka Jong Blei Hato siar ka rupa ka pisah ka pynjot ka phidi ka ialade ka khamram dor se banyak snam khun ka Jong Blei Hato khamram dor banyak snam khun Jong Blei am ka snam khun Jong Blei kalong baram dor hadu kata hasla perthai kumjuh ka hima ka Jong Blei pekan ma ba philong ka temple ka Jong Trai ka temple ka Jong Trai kalong bakor ka temple ka Jong Trai kalong baram dor ba phim day pan lekai iyalah kami ka Jong Phi phim day man snyo tat dor hadu kata ya kami ka Jong Phi namar ka day ka temple ka Jong Trai bala thied ya phi da utrai da ka dor ba ka snam kumjuh Synrang ka chim ka Jong Phi punsin habadan ki pisah punsin habadan ki spah ki pelong ki Kynthei ku jing lakai ki sulek kai ik ki sulek ik tang banyak pynjot ya kamet ka Jong ka akan tujur hang ni pat ngamaham lama kubur ka Jong Trai gospel ka Jong Trai kan mau berkata Kynthei kamdei ka jing lakai ka Jong Phi kamdei ba penihap dor ba spah ka pynjot ba pynjot ban thied ya ka pinam la ban thied dari liru utnga la lu ik ya ka tengah ru dei ba thied du ya ka tengah ka Jong kadi tangan nong suma ba nong suma ba thied de utrai tim la ban lebeng ya no you know phim la penyak rengkat do be karan ka Jong Phi ban ya no you know phim la berkat do ka spah ka pho ka Jong Phi ya briu ne ka briu la ka long ka baduk ne ka long ka baruspa ngama kan mau la ki Synrang hang ne ngamaham la phi penjat kai ka jingm ka Jong Kynthei phi la kai ka jingm ka Kynthei pen big ta ki spah ki hajar ka Jong Phi penjat pati no Hilakah perkat medur dan penjat jika jingm ke Jong Ki kan mau maki kilong ka temple ka Jong Trai maki kilong ka iingshong utrai angin phai ka mesti ka Jong Pol Jong apostol ka beningkong skinong korin kalong balai ka khot pakhan yo tin ki bong kumnem te lada uno ru penjat ya kata ka iingshong U Blei ya ta keng an penjat lada nga ba phi ki Synrang kan mau akilo no Synrang ne Kynthei penjat ka ya Synrang ne Kynthei ka met ka Jong Ki kan mau ka prab ni kan mau kun samla ki para Khasi utra penjat ya phi sim khado berkata ka jingchot kalong ka jingchot ka babam chikot ma ka met ka Jong Phi ne ka met ka Jong ka kalong ka temple ka Jong Trai bala thied ya phi pa ba ya no yo brio nda ka dor ba bat ka snam ka Jong Jisu Khrist
halo keting pena makata wat tumuan penjat kai iano ne wat ditat ialade tak dor pisah kitengka dan sela pertai pada ngai pila thiet da utrai ya don hakapap U Jisu thiet yang afi dah nam ke jongm jingsiewspah yang afi dah snam ke jongm habang api yang long ki merau ki pop U Blei bo tan ki jong api thiet yang api bat om dan balap menuju ke jing thiet ke jong Blei bat ka dor ka don hak sela pertai om la menuju ke jing thiet ke jong utrai bo Blei ke jong api bat ka dor ke don hak sela pertai kan mau wat aiไปคิดว่าเป็นจดกายพี่มาพิมพ์ล่องจงโนหรือจงโนพิมพ์จงตรายพิมพ์ได้จงโนหรือจงโนพิมพ์ได้เลชกระจงตรายกระดิ่งเม็ดกระจงตรายกระตั้งเปลือกจงตรายประหลัดทิศพี่ดาวตรายอุตรากระจงพิมพ์ชลทิศอยู่ยาพี่กระสัมลากระจงพี่กับชลทิศยาพี่อุสัมลากระจงพิมพ์ชลทิศยาพี่ปัดละอรุบันทิศบาละบันทิศบาลทิศยังไงพี่ได้ตามอุจิสุกิสน้องเป็นเอ็มกระจงปะละเดิมโนรุมุนโดรเป็นชัดอยากโนกับตัมเปิลกับจงตรายอยากโนกับบริวนี่บริวกันมาอุทรายสปัญชัดยังไงพี่สิ่งแบบขาดูกันมาไงพี่นี่เป็นจ็อบไปทำกับปัวทำบทไซทันอุกอันเป็นจัดอย่าพี่กันมาอุไซทันอุกอันเป็นจัดอยากเม็ดกับตัมเปิลกับจงอุทรายอุไซทันอุจุกว่าเป็นจัดอยากตัมเปิลกับจงตาบดีมาพี่อุนผ้ากิบุนกินเป็นช่วยอุนพายกิบุนอุนบิ๊กนักspahนักโพกิฮาจัดตอนนี้เป็นจัดอยากตัมเปิลกับจงตาบดีเป็นจัดอย่าพี่ในพี่กันมาลองกิบจับพี่ลองกิบจับลองกิบจับปัจจุบันกิบารแรมลองกิบจับกันมาปราบเงินกันมาคนสำลาพิมพ์ได้เป็นไอ้บุษตันอุ่นจับยาพี่ได้มันลองกินน้องจับน้องจีสุกสุลายจับปัจจุบันโยกเอกจิงจับกันมาปราบเงินเป็นไอ้บุษตันอุ่นจับยังไงพี่เป็นไอ้บุษตันอุ่นจับยังไงพี่บุษตันอุกวาเป็นจับในการยิงช่องอุบเลยอุกวาเป็นจับกายยาพี่และเสียวใส่ตัดว่าเป็นจับยาเพให้กันมองไอ้เฮาตรายเฮาตรายเท่าตัวเบียงยาเพmau try usna ya kita pat dor try usna ya kindo ki bertha try udai uyong usna kindo bertha usna kiu usna biang yang ai phi ai how try hay what I should bao sai tak uncap yang ai phi sai tam ukak an pencet ya tempel kacang ukak pencet ya phi ko ala kai ko ai lat bekan mau ke Synrang ke jingim ke jong no mar kam de ke jingim ke jong ki kam de ke jingim ke Jong Phi bekan de ke jingim ke Jong Blei bekan tempel ke Jong Blei palat muncul thiet de spah aja dan kapte thiet de spah ke Jong Blei ke dor ke snam kun Jisu Khrist lo ke ding phana ba bo kan ma bangin ong mining khtien pat ba phin ong la ni bo chop setan ubaram ni bo chop setan ubaram benda ni kibaram setan tat dor ni kibaram dor setan udah buat tat dor balai ni lo kibajab nama U Jisu Khrist kasti pos kinong korin kalau khatsan kan khot kebasan punya tin kibang komne henry kajing ayu ya U Blei bola ai ya kane kajing job da U Jisu Khrist uba utrai jum ula ai kajing job hangi ni ai U Blei ya U Blei da U Jisu Khrist ulah cok halau kan ting pernah halu ka bari bat ngilong ki baram dor setan Allah tat dor nama dengan fi la thiet jaga dor ba kasnan U Jisu Khrist hakan ding pernah bat ngilong ki baram dor ka spah ka tengka kino kimlang ban nujo ba ka dor ka U Jisu la thiet nama kata wat di tat dor ialade kumjuh wat persaman thiet iano rino ka spah ka pho Jong Phi la phim la ban thiet dan lili ro la phi lek kon ta ki lek jubor jat kacing im gajong ke utrai sepanjat ya pi harasngi kabakadu nakaburang macong terai amen.